La bun bha ki kyrtong kiba ïaleh independent. La jan man la ki shnong ki mih kita ki kyrtong independent. Don kiba la mih noh na ka seng NPP, don kiba la mih noh na ka seng UDP. Oh, ki la mih noh ban ïakhun kyrtong shimet. Lada kylli u paidbah, balei phim ïaleh shuh na ka seng NPP? Balei phim ïaleh shuh na ka seng UDP? Ki ong kumno? Eh, ka party ka dei tang ka uniform. Ka party ka dei tang ka uniform. Ki mut ban pynbieit ïa u paidbah. Nga haba nga peit ïa kito, haba ki ong ba ka party ka dei tang ka uniform, nga kynmaw ïa kato ka khana shaphang uto u myrsiang shah daiñ tdong. Ka jia aïu une u myrsiang ba shah daiñ tdong? Une u myrsiang u dei uba la tuh syiar bha kylleng ki ïing ha kata ka shnong. Bad ynda u la nongshong shnong u la bitar, u la bitar, u la ïap ktem, u la ïap kdong ïa itai i myrsiang. Bad ha kawei ka sngi u la ïoh kem ïa itai i myrsiang. Bad ynda u la ïoh kem ïa itai i myrsiang, uta u paidbah u la ïa mait na i tdong jong itai i myrsiang. U la pyllait ïa itai i myrsiang, itai i myrsiang i la jah jlang khlem mih pyrthei shuh. Hadien katto katne ynda la jem uta u tdong, ine i myrsiang i la mih pyrthei biang. Eh, kine ki para myrsiang ki ong, o koh siang, shano phi jah baroh shi katta ngim i shuh ïa phi. Nangta ki ong, balei une u tdong jong phi kumne? Itai i myrsiang i khlem ïathuh hok ba nga la tuh syiar palat, u ïoh u briew u mait ïa une u tdong jong nga. I khlem ïathuh kumta, i ong, em, la kumne kein kham kylluid met. La kumne kein kham kylluid met. Kine ki kyrtong independent ruh kiba la phet noh na ka NPP, kiba la phet noh na ka UDP, kim ïathuh hok ïa u paidbah kaei ka daw. Oh.